te porlok menta kasngi ngam ngakwa ban kuntu ye pi iwe ibala pe ya gane ga video jonga shwaban poi hak arp santrek ubna di sembar tomi deban sutu syai bagane kamde kapor bangnya kemen le subha daga jingsung bha perthe lane bangin sutu bakla bak arp santrek kadai kasngi jong ka jingya dikyat lane ke jingya khalai berkiwi je kam sungo bha jong kane ka perthe kuntupru ba kamdai kasngi ban jak na lagi sinong thau ban lek sakiwei pat kisnong ha kane kasngi bat ngakwa ban ketu ye pi iwe bat omdei tang ye pi wat yang al kumju namar ngide ban ya burom lang iwe bangin pen ye sutu lang iwe ada baklanga pi deban ong lem pi la da bakla kiwe la ban snang lang la ban ya ketulam na kabenta kajing bhalang jong kajai benreu kajongi khamtam kajai benreu kasi kajongi namar light na kajing lingkring lingkrang hakisnong thau light kajing huri hura haking kisam kijongi ngide ben burom yeki para breu kumba burom yalade bat ngide ben burom ya ublei ba kalawei jongi kalong kalawei kaba syai bat kaba dem takajing mut kaba baha kam sim majungi ngide ban kiar na kiat bat na khlai bat na giwi ki jet kam ki besneu shwawan poi ka Christmas bat ngide ban imru takajing im kum ki kristan bangin long bet ki breu ki babha kat bala khnang bakalawe jingi kan yai pharnai ngimde ban ailat uksuit un pensoi ya lagi jum perkhat jungi hindrai minele persat lada uksuit uthap ye gani silian bato bat yu bon yu lat chu ban thap ka we bat ka silian khnang ba kalawe ga jungi kanang ye phanai lada ailat uksuit un thap ar liang gamur kata gamut baga jingim kristan ga jungi kala long le no ai bangim tipshu yu ble ngim tipshu ya ka akor ka buram bat bangim tipshu kae kabalang bat kae ga jingai kumbi kristan bat hakata kapol ngisusutu ba kamdeshu kata ga jingim kristan ndrai kala dai ga jingim jong usoitan takadau ngide ban perkhat bha shwa ban boy Christmas ngide ban kala ka bamut ada pidiket penduna no ada pikhalai pen khamduna no wan ailat baki jing snew ken wan hakapur bo utrai Jesus Christ unwan shikene ka perthai amar abadan ga jing bha uksuit uji so bha ban choi gi breu takadau hakapor ba ubru ule mudle ikam ki bha suit upun shoy no khanam banginom like imha takadau shwaban poi Christmas balai baki bro ki im ka jing semua barte ki adik ki khalai ki imwi la kumne ra kumtai ki kam khla nomor dai ba haga to kasngi kumut kimetip shu kimya kan mau shu yu bulai bat kilak kan mau ya ka jing semua barte tenang ni khama tongin dai berstuno bakar santrek
Muna di sembar kadai ka singkha jong Jesus Christ bat ngideban pendon buram utrai jong Jesus Christ bolawan nang breu hagane ka sla perthai. Bat ai ba Christmas kanam de tang singi hindai kan David mana ka singi bangin kan mau ublai don haringkat jongi. Mde bangin kan mau tanga ka arpsan trek bangin kan mau ublai. Hindai ngideban kan mau ublai mana ka por bat ngideban bu gijim perkat ba ka arpsan trek kan David mana ka singi bangin kan mau ublai ubadai utrai jongi Jesus Christ ubalawan nang breu hagane sla jong perthai. Ngimde ban kan mau tang arpsan trek ngide ban kan mau bet man la ka singi man la ki por bangin light na ge jingling busneu ginum syap ngop usitan ai ba ka bor yung usitan kan mala hakam sim ka jungi bangin la mengi usitan tang setan tang kini kuble sibun ai kuble Christmas besok ya pi iwe but ai ba Christmas kan long Christmas ke besok ke kemen na kam ta ga jingim kristan ga jungi kuble sibun ka jing ya syak ka jung pi ban pet ke video ga jonga kanam penyu sim lada pisingo day sungo bha komen lada pim sungo day ru pila pan komen perlok ngakwa mun ketulam na komentar jung pi iwe bat ki jing pa kala jonga ru kita ru ngama kuble sibun perlok